UMLA ka Mowkaiaw constituency upa Nujorki sungo menta kasi ka khandai tarik ujeliu ula lamlang ki MDC baki rangba shnong ka than Laskien banya kendu yung menteri rangba ka jela u Konrad sangma bandawa Kyntiew no ka Laskien block sha civil subdivision. Abai kran bakilat pathai kubor ubat Nujorki ula ong bakani ka jing dawa Kyntiew sha ka civil subdivision ka dei ka bala slem namar nadu menshwa ki MLA berim berkiseng halang beper kila judawa man kapor na ki sarkar balatem. Kumbapi ibang mentang idon lang mga wemali idon lang ki local MDC jongi ya don lang ki rang ba shnong tingi wan hang ni daga wegi jingbut kata gadai bani kren nam taga upgradation ni ga Laskien block jaga civil subdivision napi ibaga Laskien block imla ban len mo gadai ke wegi block bala rimtam kuman supun kan maula established the Laskien block haga khatway ter bana October 1973 almost 49 years te yekum bolong manta kisnong ba ha po Laskien block ru kidon haduk prapan nyau tali bat ka jingbun pai ladangi pej jing debat population nadu 2011 census ngidon kumba khandai po jar plus nadu arajar khatway census ni don kumba khandai ko ja tenang manta ka ni ka jing dawa kumba ngala jupun sngau hopo asam biru baka tei ka wen jing dawa ka ba ka bala bu da bun ngut ki MLA manadu ko por dang long MLA pa ila ju raise ka juga issue apo session kumba laisin hadi nang ta wan suma ECB bamon ru ye ka juk issue but ha ka por janga ru ngala res RC ni ni issue ban upgrade ye ka Laskien block Shaka civil subdivision habangi page i criteria na dong sedong habangi page ye ka jing slam tingi sngew baka jing dawa jong ni nam ta ban upgrade ye ka Laskien block Shaka civil subdivision kalong ka demand go bolong very genuine but ni don ru ka jing kerman baskem ba hagani ka por ka government hin kan sngap ye ka jing thrang bat ye ka jing ang nod jong ki paj ba jong ni kata ka long ban yo I ba ka Laskien block jong ni kan upgrade no ka government ka Shaka civil subdivision